Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Chief Executive Member ka Khadc uba Titos Starwell Khan ulaong ba ka District Council kandon siya kalyang Paidbah Ïadei ba ka Lynti rel. Ula benrap da ka baong bagi Paidbah nong sosnong ki persya ka jingwan ka Lynti rel. Ïadei ba ka jing sor jamin ya ki jaka ban penyat ya ka Lynti rel. Na kalyang UCEM ulaong ba ka sorkar kala ban phale ya ka sor jamin handai ban syem ya ka jaka ki hab ban yo ya ka no objection certificate na ka District Council. Numpat ong EA namar haduk menta officially kampat poi sebagai council ke lada ka proses jong ka acquisition of land dan iban sim jaka kan yai hak ta ka pual ki ha ban pani ka concern ka district council tingin sarap yang ngani ka isu kum bangi lara ka tu kasien ka baningkong bangi kendu iki klik nong sensiari ki gang ba snong jong gitu ki jaka ki bahap hapo put usam bakan yai kini gelintirel nakaliang ka jongki ki persya telada kana kaliang ka jongki ki traja ka ki persya ngili ka council ni hap iban yang lang ni hap yang hi kat kum kajing ajing mot jongki traja ka kami ba ni jing survey jaka pan man ba dan kami kata ka NOC jong ka KHDC oh iya ka jing survey nakaliang jong sarkar kala ban survey henry ban acquire pat iya ka jaka kadon kami concern jong ka. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.